I pravangit bait ha utrai Jesus Christ ni penpau jing sngew kemen ka bakraw bat ka jingu bat burom ro ngi ai sau blay bulong kunrat alor ka jing im gejongi met ban sem hadin bang im sim leyo lat so ban sakri ublay da ka bang yesok lang bag yeseng lang ba per Henry lembaga ni ka lat bar ka buk share ngi lembaga ni ka YouTube channel ikum ka balang presiden menso ni pliang sang phalang ye pi baro hagakdeng utrai banu puni mungi uji sukris syagani ka program ka kerpang habang yo ban rakhe yagani ka sngi ka bakraw ka balong ka Pentecost Sunday kumtang krimen skem babaro kiba pelaj por ban pej ban sngap ya kanika kubor na kaktin jong blay ngi don ban ai sapi lang bagan YouTube channel kanika sngi ngi krimen skem begin yo mat cibon jing ku ha kajing im mensim ngi khamtam bangin yo kajing pentemai bor hak jidei bar kajing im Kristan kajongi habakum ini kisngi bi mat bari kenduk cibor jing ha kajing im kajongi kumta chuab ngin ya ceprang ngin IT ni program ha kajing peniai bidon bore kajong try banu pun im jongi lembau umen sem bako jongu dab ngin pai so blay lang bag jing duai tungin duai kokpa jongi ubahab neng long bako ke keteng kajomi batu wan hima jomi bat long ru kamon jomi atrai khamtam kerpang lamani ka program ka kerpang bangidon ban pendep handi klimat bar ni sngi ka bakraw ka jomi atrai ya lam labo mun sim ba ko jomi pengentang ru donut ki jongi bar betali ngi nagi e jongi di pertai khnang bo mun sim ba ko jomi nyo lat ban rung ban chong sa apo donut bar mun sim jongi wei pi wei Kenang mungkin long tak jing tau, kebaya bethamai nak wega por ban kopi tu musim ko jomi hagaji imba man ngasngi, badon karo bagi program hibaro, kenang mungkin long ba ajing kulang ingi, kum gupai lang pelesus pak jomi, kiba mon nak try ban penlut ke jong kapor kodor, ban pej ban sngap ro igani ka program ngapukerpang, sngew aku kenrat iduai jongi, ban map cibor ki pop mechem ngi imba ngasngi. Nama hari ini ipa nak keteng utrai bat numpuni Jesus Christ. Amen. Ngin peteng ini jikri jongi ya ublay. Dak ngi sok lang nak jirwai. Kaba cispa arpeo bat cispa khatnyo. Ka jirwai ka bong ka jirwai ban yo ya umensem. To pha mame ya umensem badawa jisuhi. Ka jingtrei jong gading apa ya usangi. Baro sawi dekat nak jawai ke cispa apel. Oh pak pame ya umensi ada wajib suhi ya jingrejo hukum kading
Imestar Daibil Bidon Sentem, Iway ni Rangba Balang Jongi, Banwan Sekmat Kaban Yalam, Habupuli Nektian Jongblay, Bat Kumjo Hajing Duai. Haswa bin pendem Hajing Duai, Min Pule Katukat ni, Nektin Jongblay, Kemilak Bancem, Nikikam, Ki Apostol, Kelnong Kebaar, Kerekod Kebakatnyo, Kiktin Kibong Kumne, Kanjaru, Hagisngi Kibakadu, Ong Ublay, Bangan Terno, No Terno, No Munsim, Jonga Halor Gado, Baro, Tegi Kun Chendrang Jongpi, Bat Ki Kun Kentai Jongpi, Kinyi Tulpa, Bat Ki Samla Jongpi, Kinyo I, Yeg Jing Tupau, Bat Ki Temen Jongpi, Ru Kinyo Pong, Kinyo Pots New, Kijing Pots New. Blayon Kurku, Jing Asngu Kinyo, Pendem Jing Duai. Kokpa Jongi Bahabneng, Kumneng Iwan Mandemri Datrai Ki Selajat Ki Baku Ya Ki Jomi Kukendran, Langba Jongi Ki Nopais, Jongi Ki Skitrai, Ngis Ngau Deven Pau Ki Jing Ngau Ki Bakrai Me Kukendran, Bangi Don Ubulai, Ubakumame, Ngis Ngau Trabi Kum Kene Kapor, Kini Ki Por Ki Bamenta, Ngidon Kam Ya Umunsi Mujome, Bat Ngidon Kam Ya Kapor Ki Jome, Ngidon Kamru, Ya Ki Jing Yalam Mujome, Karparu Kuma Jome Ablai, Mensum Abandon Karu, Lembala Ujong Syakri, Ubadon Man Yang Baban Sam, Langba Tinjome, Langba Pendekos Sunday Kukendran, Dua Namar Kata, Mensum Aban Kerkuru, Yang Jing Syakri, Kemidon Man Pendem, Kanlong Syatroy, Kum Kata Kejingkinya, Kabaki Uswa Jakir Kijing Isnai Kijome, Snow Gotrame, Baca Skoru Yakijing Duai, Haga Kertang Images Chris, Ni Dembat Ni Pan, Ni Petip Kine Baro, Amen. Mentang in yo snow, Yaka Special Mbar na Imestar, Nobel Victor Sentem, Badadin, Belalak ni ka Special Mbar na ni Isamla, Agarpat Sendon yai Reverend Dr. H.T. Sumer, Man ai Yaka Kubor, Pentecost Sunday Hapdeng Jongi. Siaprang sipai, siaprang mentah, Risukatan udang putah, Syakatoma yangin yami, Prakawan pasti. Siaprang, siaprang, try, wati long slow, double eye, up unda, yangi, ga, basa, kasih. Siaprang sipai tuan letu, Siau kong ya utobu, Daungin job yangin nyale, Long syungim kawe. Siaprang, siaprang, try, wati long slow, kabor. Siapa sipai kau kane, laga lama tunang kawe, shen kecing jok in your riwai, balu krisu try. Siaprang, siaprang, try, wati long slow, kabor ai,
Kesni oh Syapran Urong utrai Wating long slu Kabong ai Apunda Yangi Ya Masa Eski Katasa Eski Tanong kong ngai kublai yepi haka kerteng kabatiang kabadon bor kejong utrai jong Yesus Kristus bat ngaburu kejing kerpan yepi ki prabengej biit ki badan halaki jong giying kisem ba pinsabha ban pelaj ya kepor kabakordor jong pi chifang ya kaban syashkor ya ke kubor ke ketien ke jong blai ngangai skem ublai nkor ku yangi hakani ke sengi langba kani ke kubor bat ngapan paro ya kata kajing sengau komen jonga bantip baki babun ki long ying long sem kristan jongi kilayo ya kaban pelong tista ya kajinya seng halaki jong ki ying ki sem jong ki shim bakane kadai ka kabu kaba ublai ula penyo haki long ying long sem kristan jongi kum kata kajing penjia na ka banta ban penrhem ya kajing syekri blai ban penrhem ya kata kading haki duan ki rempe ying kristan jongi bat kani kadai kapor ngalak banong kapor kaba ublai unyo bantau thamai ya kalong ying long sem kristan jongi hakajin syakri jongi ya ublai ngakwa banbu kajing kerpat ya pi kum ki prabengej biit kata kalong haba pi pelong ye kini kajin syakri blai halaki ying kisem ki jong pi ngakerpan ye pi ba pin nam klet ban ai kelo syakakam ke jong blai dakabakan mau ye ki syakri ki jong blai ki batrai shitam ki basya shitam na kabanta ban saki yo ki badon haki jaka ki baper kum ki mission worker, ki missionary, ki nong hikai, bat kumjo ya ki pastor. Kini baro ki syakri ki jong blai, ki don kam ya ki jing kersan ki jong pi. Ki don kam ya ki jing kersan jong ka balang bat ka sinot. Naga banta ka jing don kam jong ki. Naga banta ka ying ka sem jong ki. Hakum ka ni ka por jong ka jing Te kumta ngabu ka jing kerpat. Ya pi ki pra bangej be ban ya nok kelut. Bat ban ai syakakam ka jong blai. U blai un kor khu ya pi haba pi ai syakakam ka jong u. Menta ka dei ka Pentecost Sunday. Ka Pentecost Sunday ka dei ka singi kabakerpang kabangi kum kabalang kestan. Ngikan mau kerpang ya kajingwan hiar kajong mensim bekut haki senran. Ya kabala tho haki kam ki apostol lanong kabar. Kadai kasngi kaba ublai ula pendep ya kajing kular jong. Kadai kasngi kaba ublai upan paru syaka partai ba kaya ka jong umensim bakhoy kan sedang no nang ta ya kani kasngi la nyauro ya ka
Bakalong kum kasngi balaseng ya kabalang. Badru kasngi. Balas dang ban penki ya kata kam yalap. Lene kata ka missionary movement. Haka jin penkub bor jong umensim bakot. Kaktin Pentecost. Kawan na kaktin Greek. Pentecoste. Kabamut 50th. San Peu. Kani katheu. Ya kata kajinja kabalajia. Hadin San Peu ski hadin. Kanyam kajinglat. Ngikum ki balang Kristan. Ngirkhe ya kani kasngi. Kadai haka sngi ublay kaba henyaw hadin jong ka ista. Dengan nom keren bun hakijinya day bat kani. Hendray nga kwa bangin pai siya ka kubor nakabanta kani ka sngi kaba karpang. Kabanta kaba nga kwa banbo kum kajinya selok. Hakani ka sngi kalong nakakitab u Isaya. Kalanong kabalay peu. Kadakot kabaar pewe. Kani kadakot ka ongkum ni. Bat kishkor jong mi kinyo sngaw ya kakitin hadin jong mi. Kada ong. Kani kalong kalenti. To yad piyaka. Habapi pa syakati kamon, badhaba pipai syakadiang. Pikat bangadang puli ya kani kedekot, kat bangadang puson ya kani kedekot, ya kani kebenta. Kaboong bat kiskor jong me kinyo sngew ya kakitin hadin jong me kaboong kani kalong kalentito ya jaga. Pikapan kan mau yang ya kitu kipor kibala leit no. Hakapor kabangadang long tangkum ukna arit. Haba ipa jonga. Ibalong uwe na kitamen basan. Jong kabalang kabala penhe pensan yanga. Ialam yanga. Syaka jinyeseng. Haka step sngi ublay, dang step ngi syai mi na ying. Ban lek jinga seng syakita kitanat balang. Jong ka balang jong mi. Kaba ka jinjingai kalong kumba, kawai kalong kumba, 1 kilometer, bat kawai pat kalong nyau kilometer. Ipa habai ialam yang asyata. Kawai ka jinglong kabai don hai kalong imju sya yang banyai na din. Bon sin ipa yang banyai syakmat. Bat habangi ya kita kelenti ke bajengai. Kelenti ki bakim. Bat hateng habawan kilat. Isu ong yang pai syakadiang. Habadai syakadiang. Bat habadon ko kiwei pat kilat. Kabadai ban ya syakamon. Iong yang pai syakamon. Bat habadon kelenti. Kiba kamlong petut. Lele kelenti kiba koru koram. Isay ong yang ya suki. Pi kata kadai. Kaba ipa. Isay keren yang habang ia ya lanti. Kadon ka jing singai. Kadon ka jing kemen. Haba ipa idon hasanda jonga. Wala da kalenti ya kalong ka bijangai. Wala da kalenti kalong ka bako koram. Habang atip ipa idon hasanda jonga. Kadon ka jing singai. Ngayo bor ban ya kum kita kilanti. Hakani kebenta
kabala pulih ki para bangit bi u Isaya u ya tho kumno u blai un le na kabanta ki briu jong u blai u kular bandor rangkat pat ki bat un hikaya ki bila dengi pulih ya kani kedekot haka kasi Bible kabagi ong kani ka common language version ka ong gumni kani ka dekat ka khamsai ngan pule kani ka benta ka ong gumni lada pisa kamano nakalanti syakamon ni syakadiang pinyo sngau ya kasur jong u hadien jong pi ka baong kane ka dei kelanti bot yaka pika bas ngau tanat habau blai udon rengkat bani kadai ka jing im ka bas ngantam kadai kata ka jinglong ka bakamenta habangi ngau tu syai ublai udon rengkat bani uyalam upen i bat uika yangi pika long ka jing im kabacngan sisa ladangi ki briu ngi ngau tho ba ublai udan hasenda jongi ka jing im ka bakmentam dai ka jing im ka badon bat ka bas ngau tho bangi don hajan jong ublai ki para pengej be ngi don menta hakane ka pertai ka badap da ka jing kela ki jing bat jing do ngem tip sho kum no ban yat kham tam habangi kendo sibon kilanti kilat ngem tip ka ka badai teng teng ni ngeu bangi long kum kita kilang brot ki ba klem unong syarai nilaja lentino hakita ki lau ba lau san jongane ke partai ngim tip show ialah kasem namar balatap yang i de jingdo teng teng ngis ngeu ba om don show balak ban yarap yang i om don show bas ngeu yang i habawan ki jing haga jing em jongi kata kadai ka jing ngeu jong ki briu hakini kisngi bat habangi ngeu kumta ka ka pelong yangi ban kuslai ki briu ki bas ki badu no kata ka jing ngeu ba ublai udan rengkat bat ki badu no ka jing alam ko jong blai ki badu no ya ka bor ka jong blai ki long ki breu ki ba kuslai kani kam dei ka jing kwa kam dei ka mon ka jong ublai yala ki breu kam dei ka mon ka jong ublai ya pi ki pra bangej be kan ma ublai ukwa ban yalam yipi u Jesu Kris haswa bu unki u sabeneng u ong igni kikitien ngam no kon swet yapi ngam no kon swet yapi namar u Jesu utip baklem mau bat klem ublai ki breu kimla ban le manga mapi ngimla ban le klem ublai namar kata Jesu haswa pun kiu sebedang ula keren lepa ya gani uong haga gospel uyonis lanong kebakat san dekat kebasan uong ikini kitin naba klem manga pimla le roem
Kane kepenpau ki prabengit. Kepenpau syai. Baki beriu hakane kepartai. Kimla banle ai klem ublay. Bat ubriu ro umla ban im. Klem ublay hakane kepartai. Kadur ke bau ublay. Upen pau haki briu jong u kalong. Kumbang yerwai ketu kajing ruai syaman sim. Menmit kading. Bat mensi ulo. Yo bangi baklalat kelem. Pi kadai kata kadur ke bau ublay. Uplan. Lene upelong. Ukwa. Nakabanta kibriu jong u. Bandon rengkat batki. Haki klimat baro. Namar kata ki prabengej beej. Pimdei ban sengau pela. Habis pisah job. Pimdei ban sengau pela habis pi fail. Fail ki kam ki jam jong pi. Kadau kalong. Ba ublay. Umyok ke bentah. Ban yalam yapi. Namar kata ki prabengej beej. Ladangi ki beriu. Nyiim jengai na ublay. Nyim la ban le ai ruem. Tungin ia perkat. Tungin ia perkat kendiat. Balai ngimat ikijing e. Balai ngimat ia kijing do. Balai ngimat ia kijing syajab akijing im jongi. Pika wei ka daw ka bakong san baki briu. Kimat ikini kijing e. Haga jing im jongki. Kalong kajing bakla. Banjir ia kelanti. Kajing bakla banjir ia kelanti. Jong kajing im. Namar ngimtip ka ei kelanti ka badai yang iban yaj. Ngi im hagane ka partai ki prabengej. Sibun ba kita kelanti ki lat kelanti ki ba itnat. Bat ngidon hakata ka jingkol mar jingmut banjir. Ki babun ki beriu. Ki jet hakata kelanti ka ba ki khamat beriu jongki ka i kalong ka badai. Handrai ka jingkut kalong ka jingyap. Kumbalong haka probab lanong ka bakat saw dekat ka bakat ar. Don kelanti ka ba i kumba ka bet ya ubriu. Handrai ka bakut jongka kalong kelanti ka jingyap. Hakum kane ka patay. Kibabon kita ki jinjit hakamat jongi. Kibabon kita ki lat hakamat jongi. Ki prabengej be kadai ka baetam ya ubriu. Ban shim ya kata ka jinjit ne karai. Dia namar kata hang ne ngis ngau thu. Bangi don kam yu nong pen i. Yu don kam yu ta ubakren haki don nuot jongi. Upa pen i yang i. Pai syakadiang. Kane kadai kelanti kabadai. Lani pai syakamon. Kane kadai kelanti kabadai. Ya don kam ya kata kasur ki prabengej bi. Nang nu ngiyo ya kata kasur. Om don bahikai. Om don bakran bapen i yang i. Like na ublay. Nang ta ngiyo i hakane kapathai ka bangi imenta. Teng ngi perkat lene ngi mat akajing im jongi. Bakam don kata kajing sesok hakikam ki jam jongi. Kamdon kata kajing sesok haki jingle jongi balai. Ngibu kajing keli ka bakrau. Perkat ki prabengej be. Haki ni ki singi ka ei ngiyo i. Ka ei ngiyo i haki babun ki beriu.
pai shala dero habawan kum kini hakinya dei bat kikam kijam gajinya dei bat kijingle jongi pai shala de kum no ngile bun sin ngile hakamon la jong kata ka de jing sisa hakajing start la jong bat hakajing singaw tenat la jong ngiklet banwan ya kamon ke jong play yidu no ya kata ka jinyalam ke jong play habangi yaj hakamon briu jomi te namar kata ki prabengi bun sin ka jano ngimat no ya kata ka jing bom seso leni ka jing syak job haki benta ki ba per jong ka jing im jong nang ta shu ngyo i haki ni kisi kum ki kristan ngitip ya ka benta ka ba kraw ka bangi dei ban le kata ka long ban le che ka pathai ban yalap yo Jesus Christ ban saki yo Jesus Christ Henry kai ka bangi mat bat kai ka bangi yo i haki ba bon ki palang haki babon ki kristan kolong kim don kata kabor kim don kata ka jing shurur kim don kata ka jing start hakaban saki yo kres yo i haka bible haka jing im upetros bat uyones kumno ki saki yo kres hakmat ka dorbar ba jong ki jiu ki yeng da ka jing shlur ki saki yo kres ki kren da ka jing start hado baka penlengo ya ki jiu hakata kapol ki pej da ka jing lengo sikit ki bro balai namar ki yalap ki saki da ka bor ka jong play ti namar kata yo i ki pra bengej ba klem ublay klem kabor ublay ngimla ban le ruem ublay yo i ya kan ka jing plot jongi ublay utip yo i yang i ki breu kumbangi ngilong ki batrot ki bomdon ka jing slur ki bomdon ke jing start ki bomdon ke jing champang namar kata upha ya umensim bakoj upha ya umensim bakoj uban yaj ringkat batngi hado ke bawai ke partai mau un hika yangi mau un yalam yangi un ai bor bat un pentengan yangi tihakan ikasngi Pentekos kan mau ke pra bengej bi kapan kan mau yangi kapan kan mau yangi bangi don kam ya umensim bakoj ngimla ban le klem umensim bakoj ngimla ban job ya ki jing ya le ki badon hakmat jongi klem umensim bakoj ban ngimla hiro ban im kum ki kristan klem umensim bakoj balai ki babun ki kristan ki do no ya kata ka jing bhabri ukres haga jing long jing im jongki namar baki long ki kristan klem umensim bakoj namar bakim yaj ha umensim dan namar kata ki pra bengej bi ngakerpat ya pi wan ai bagani kasngi Pentekos kabangi kan mau ya kata ka jing hial ke jong mensim bakoj kan kut no ngin penkut ya ka klem dawan hakmat jong play ban kerpat ya umensim bakoj jong play ban wan syong haga jing im jongi
bangin yo ya kata kecing yalam ke jong hakani ke perthai ke badap da kecing ya hakani ke perthai ke badap da kecing ya le wat long pi ki babu ai da kawan wat long pi ki babu ai da kabor ki babu ai da kecing start pa kecing sarong handre long ki badap da uman se to blen kurku yapi un kurku lang yangi lang ba kani ka kubor ka balangkon ka ba penkan mau yangi ba klem uman se bako ngimla banle ai ruem u blen kurku naka banta ka buram jong tongen tuai au blai ukpa jong bab ne ni aingu yame hakani kasgi nakabanta kabangi yo ban kan mau ya ka jingwan hiar ka jong mensim jong me hak ka do baro try shisha kan rat ba namar ba mingi meyo i yangi kum bangi long ki batlot bangi long ki baduna bangi long ki bom don ka jing start ka jing champagne namar kata me pa yu mensim kabor jong me ban syong sa agidano jong e ban yalam yangi ban pen i yangi ban hikai yangi bangin long ki bastat bat bangin long ki baslu ban saki ya me ban im hakani kapatai kabadap da kejing dom bat kejing ma try hakani kapor namar kata shimti ngi we shimti yakini ki khon ki jong me ki pasngap yakini ka khubor karkhu yaki yakini ka por bat ya rap yaki kren ha gadot not jong ki bakin IT shame bakin mad ya kata ka jing penthamai bat bakin pediang ya umensim jong me ha gadot not jong ki shim kanat bha ka buram shime nabai kini parok ngadwai ha ka kerta yang utrai jong yu Jesus Christ amen. Haswa bangin pono sa pupunway ni ki sikri jong iublay lang ba ni sngi bakraw bat ka bagantang ay jong u mangitipi baro slup ka pertay kum ka Pentecost Sunday ngas ngauday ban ay kublay ya baro ginong sibenta ha ni ki jeseng lang jong i kulang ba ni ga service lang ba YouTube channel nado inong pule nagtinjong blay bat kumjo jing ruay Noru ai ya ka special number berkerpang ya Reverend Dr. H.C. Sumer. Ibla ai yang i ya ka kubor Pentecost Sunday. Balong ka kubor ka bakot yang i. Bangin im bat ngin ya da umunsem. Baklem umunsem ngimla ban le kum ki bangej hala ujung kenrat. Kum ta ngapharu ka jing kerku kerdo bat jing kublai Pentecost Sunday basuk bakmen bat ka Pentecost Sunday badap jing kerku mensem jong hilang baro kum bangai ha utrai Jesu in pono sa ka bapunway ni jing chakri jong hilang bagani ka service nabi solang naga jing ruway ka ba sanspa pra ka jing ruway ka ba sanspa pra ba ong kum hagasngi Pentecost Raden balak ni juruai. Nakerpat yang iway ni teman pesan jong balang jong i teman pesan eusintem. Man pelat yang i nak jengku juruai. Try kumbaga
ka bawai no kan ka jing syakri ka jong ye me ablay ngida kerpa to kerku ya kan ka jing syakri ka bangi don ban ai syame ban pen paru isa ka perthai lang ba kan ka YouTube channel jong ka balang a tu ai ba ka jing ai ai Jesus Christ ka jing i ba ka jong blai ukpa ka bana bom chukot lem ru ka jing yeslok ka jing pen dengan bat ka jing pen sai bor umun simbu khoi tu kini lai kini sa rengkat bala ka jong ka balang jong me hang ni bat ka balang jong me ka leng keri bat ka perthai barok ka wai bahkan ya kalan ti jong me kalan ti ka ba me mesngu bhae nadu menta syadu ki bom syukut hala kertaru amen.